Katno ngut na pdeng jong phi ha kane ka por kiba don hapdeng jong ka jingshah tynjuh ha ka jingim ka jong phi? Hooid, phi la bud te ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi. Hynrei kita ki jingtynjuh kiba bun jait ki dang wan shi dang wan ha ka jingim ka jong phi. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi kawei, lada kita ki jingtynjuh ki wan ha ka jingim ka jong phi, haba phi la bud ïa U Trai em, kawei nga kwah ban ong ïa phi ba wat ju give up. Lada phi give up, nga ong ïa phi, hangta la dep. Hynrei lada phim give up em, nangta kein haba la wan kita ki jingtynjuh, ki da sdang ban wan ki jingkyrkhu. Amen. Haba la sdang ban wan ki jingtynjuh ha ka jingim jong phi, haba phi la bud ïa U Trai, ki jingkyrkhu ruh ki la sdang ban wan. Namar haba phi la bud ïa U Trai em, kin wan shuwa ki por kiba shitom. Kin wan shuwa ki por kiba jynjar ha ka jingim ka jong phi, kaba phi hap ban pynkhlad ïa lade te na kane ka pyrthei ban rung ha ka presence ka jong U Trai. Amen. Dei namar kata kin wan ki jingtynjuh, ki wan ki jingeh, ki wan ki jingïaleh kiba u bymman u kwah ban pynhap ïa phi. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, haba phi la shakri ïa U Trai, wat ju give up. Namar ki jingtynjuh ki lah ban wan ha ka jingim ka jong phi. Hynrei ka ktien ka jong U Blei pat ka ong ba U Trai un ym shah ban tynjuh ïa ka jingim ka jong phi tad haduh ba phin ym lah ban shah. Ong ka ktien ka jong U Blei. Lada phi pule na Nyngkong Korinth, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 13, ka ong kumne: Ka jingtynjuh kam shym la ngat ha phi, hynrei tang kaba u briew u lah ban shah. Hynrei U Blei u long uba lah ban shaniah, uban ym shah ban yn tynjuh ïa phi tam ïa kata ïa kaba phi lah. Hynrei ryngkat bad kata ka jingtynjuh u thaw ruh bad ïa ka lad ban lait, khnang ba phi lah ban shah ïa ka, ong ka ktien ka jong U Blei. Hangne ngi ïohi shai ba ka ktien ka jong U Blei ka kren shai, ki jingtynjuh ki lah ban wan, ki jingeh ki lah ban wan haba ngi la shakri ïa U Trai ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Hynrei kaei ba ka ktien ka jong U Blei ka don ban ong ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi? Ki jingtynjuh ki lah ban wan ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi haba ngi la shakri ïa U Trai. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong ba U Trai un ym shah ban tynjuh ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi tam ïa kaba ngin ym lah ban shah. Kita ki jingtynjuh kin ym wan ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi palat ïa kaba ngin ym lah ban shah. Hynrei ki wan kat kaba ngi dang lah ban shah. Kynmaw, wat U Jisu, nga ong ïa phi, haba u la dep ban shim ïa ka jingpynbaptis, kin wan ki por kiba u shah tynjuh ha shuwa. Dei namar kata haba ngi ruh ngi sdang ban bud ïa U Trai em, kin wan shuwa ki por kiba shah tynjuh ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Mano ba tip ïa lade kita ki jingtynjuh kiba U Trai u kwah ban test ïa ka jingngeit ka jong phi bad U Trai, haduh katno phi la rai kut ban bud ïa U Trai. Dei namar kata wat ju give up ha ka jingïadei ka jong phi bad U Trai. Lada kin wan ki jingtynjuh, lada kin wan ki por kiba shitom, nga ong ïa phi, hynrei ïaid shaphrang na bynta ka kyrteng ka jong U Trai. Ainguh wat hapdeng jong kita ki jingtynjuh, pyntip sha U Trai wat hapdeng jong kita ki jingtynjuh. Namar ba kita ki jingtynjuh kin ym lah ban pynïap ïa ka jingim ka jong phi. Dei namar kata haba ki jingtynjuh, ong ïa phi, kin wan ha ka jingim ka jong phi, ainguh ha U Trai. Haba ki jingtynjuh ki wan ha ka jingim ka jong phi, kin wan ban pynartatien ïa phi, duwai ba U Trai un ai bor ïa phi ban shah ïa kita ki jingtynjuh. Namar ki jingtynjuh hi ki wan ban pynhap ïa ka jingim ka jong phi. Ki jingtynjuh hi ki wan, nga ong ïa phi, ban pynartatien ïa phi. Ki jingtynjuh kin wan da ba kiba bun ki jingtynjuh, ym tang kita hynrei kiba bun ki jingtynjuh kin wan. Hynrei lada phi long kita ki shakri kiba ïeng skhem ha U Trai, kan wan kein ka por kaba lait nangta. Bad haba phi la lait na kita ki jingtynjuh, nga kwah ban ong ïa phi ba ki jingkyrkhu ki la sdang ha ka jingim ka jong phi. Bad hangta kein phin shem ïa ka jingbha ka jong U Trai. Katba phi dang don bad ka pyrthei phim sngewthuh ïa kata ka jingbha ka jong U Trai. Namar phi ïa enjoy, phi ïa sngewbang bad kane ka pyrthei, phim sngewthuh ïa ka presence ka jong U Trai ha ka jingim ka jong phi. Hynrei haba phi la mad ïa ka jingtynjuh, mad ïa ka jingeh, haba phi la bud ïa U Trai, kin wan ki por kiba synlang ha ka jingim ka jong phi. Haba phi la lait na kata, hangta kein phin sa sngewthuh haduh katno U Trai u bha na bynta ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Dei namar kata haba phi mad hapdeng jong ki jingtynjuh, wat ju give up. Lada phi give up, kaba mut ba wat kita ki jingkyrkhu kiba ap lypa na bynta ka jingim ka jong phi ruh kin ym wan shuh ha ka jingim ka jong phi. U Soitan ïoh lehse un ïoh ïa ka jingim ka jong phi lada phi ngop ha kita ki jingtynjuh. Hynrei phi dei ban long kiba khlaiñ ha kita ki jingtynjuh, long kiba ïaishah slem bad U Trai. Haba phi long ki shakri, ki nongbud ki jong U Trai, long kiba ïaishah slem. Snoh kein ha ka kti ki jong U Trai. Snoh kein ha ki rynïeng jaiñ ki jong U Trai, ba phin ym hap bad kine ki pyrthei. Namar ki jingtynjuh, nga ong ïa phi, ki lah ban wan. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka kren da kaba shai kdar. Ka ong ba kita ki jingtynjuh ki lah ban wan, hynrei U Trai un ym shah ban tynjuh ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi palat ïa kaba ngi lah ban shah. Teng teng ngi sngew ba kita ki jingtynjuh ki wan ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Teng teng ngi sngew ba ngin ym lah shuh ban shah ïa kita ki jingtynjuh ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Hynrei to tip ba U Trai u tip haduh katno phi lah ban shah ïa kita ki jingtynjuh. Dei namar kata ka ktien ka jong U Blei ka ong ki jingtynjuh kim shym ngat ha ka jingim ka jong phi palat ïa kaba phi phim lah ban shah. U Trai u tip haduh katno phi lah ban shah. Hynrei ki lah ban wan kum ki test namar ka jingim phi. Shu kwah ban test ha ka jingim jong phi haduh katno phi shaniah ha U Trai. Dei namar kata kin wan beit ki por kiba shitom ha ka jingim jong phi. Kin wan beit ki por kiba jynjar ha ka jingim jong phi haba phi sdang ban bud ïa U Trai. Dei namar kata nga ong ïa phi, lada phi la bud ïa U Trai, bud beit. Aiti beit ha uta uba phi la shaniah. Namar un ïalam beit ïa phi ha ki jaka phlang kiba jyrngam. Un ym ïalam bakla ïa ka jingim ka jong phi. Un ym ïalam sha ka pyrthei. Un ym ïalam shane shatai, hynrei un ïalam beit sha U Kpa. Amen. Dei namar kata shaniah tang ha U Trai. Ka ktien ka jong U Blei ka kren shai. Nga sngewtynnat ban pule ïa kane ka dkhot. Haba wan ki jingeh, haba wan ki jingïaleh ha ka jingim ka jong ngi kum ki briew. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong ba U Trai un ym shah ban tynjuh ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi palat ïa kaba ngi lah ban shah. Hynrei u tynjuh. Kin wan kita ki jingtynjuh kat kaba ngi dang lah ban shah. Bad hangne ka kren shai bad ka ong ruh ba ryngkat bad kita ki jingtynjuh ka don ruh ka lad ban lait na kita ki jingtynjuh, ong ka ktien ka jong U Blei. Amen. Dei namar kata ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi, haba ngi wan ki jingtynjuh, to tip ïa kane kawei ba ka don ruh ka lad ban lait na kita ki jingtynjuh, khnang ba ngi lah ban shah, ong ka ktien ka jong U Blei. Amen. Dei namar kata ha ka jingim ka jong nga bad jong phi, shaniah ha U Trai ba ki jingtynjuh kin ym wan palat ïa kaba phi lah ban shah. Hynrei ki wan, ki lah ban wan na ka jingim ka jong phi, ki lah ban syllang katto katne por, ki lah ban shitom ka jingim ka jong phi katto katne ka por. Hynrei haba phi shaniah ïa U Trai, U Trai un weng ïa kita ki jingtynjuh. U weng na kato ka jaka kaba phi don, u buh pat shawei. Dei namar kata ka jingim ka jong phi kan lait hangta, hangta kein phin sa sngewthuh, hangta kein phin shakri laitluid ha U Trai. Haba phi la mad lyngba kita ki jingeh, ki jingïaleh ka jingim ka jong phi, hangta kan mih ka testimony, kan mih ki jingkyrkhu na bynta jong kiwei ruh lyngba da ka jingim ka jong phi. Dei namar kata lyngba ki jingeh ïaishah ba kata kan long ka testimony na bynta jong kita kiwei pat ki bym pat ngeit khamtam. Dei namar kata ha ka jingim ka jong phi, long kiba ïeng skhem ha U Trai, long kita kiba aiti lut ha U Trai. Lada phim pat bud ïa U Trai, lada phi rai ba lada bud ïa U Trai ki mad tang ki jingeh, ki mad tang ki jingïaleh, kata kiei kiei baroh ki dei tang ki jingpyrkhat bakla. Hynrei ki jingeh ki lah ban wan tang shiteng por, ki jingïaleh ki wan tang shiteng por. Hynrei haba kut hi em phin mad ïa ka jingsuk, phin mad ïa ka jingkmen ha ka jingim ka jong phi. Hangta kein phin sa rejoice ha ka jingim ka jong phi, phin leh kmen ha U Trai ha ka jingim ka jong phi. Namar phi sngewthuh ba U Trai um ju ïehnoh ïa ka jingim ka jong phi. Wat hapdeng jong ka jingshah tynjuh um ïehnoh ïa ka jingim ka jong phi. Wat hapdeng jong ka jingeh jong ka jingim ka jong phi un ym ïehnoh ïa ka jingim ka jong phi. Wat hapdeng jong shibun kita ki jingtynjuh, U Trai un ym shah ban tynjuh ïa ka jingim ka jong phi palat ïa kaba phi lah ban shah. Hynrei un hukum ba ïa kita ki jingtynjuh kiba phi phim lah ban shah, un kynriah na ka jingim jong phi. Amen. Dei namar kata shaniah ha U Trai ka jingim jong phi, ba kita ki jingtynjuh kin ym long ei ei ruh em bad U Trai. Ngeit skhem lada phi mad hapdeng jong ka jingtynjuh, ainguh ïa U Trai. Lada phi mad hapdeng jong ka jingeh, ka jingïaleh, ainguh ïa U Trai. Bad haba phi la mad ïa kine ki jingtynjuh, ngeit skhem ba phin ym lah ban set tang ha ka jingim ka jong phi lane tang ha ka shyntur ka jong phi. Hynrei nga ngeit skhem lada phi la mad shisha ka jingtynjuh ka jingim ka jong phi, ka jingeh ka jingim ka jong phi phla ruh na bynta kiwei, ba kan long ruh ka jingkyrkhu na bynta ka jong ki. Amen. Ngeit skhem ba phi ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei, U Blei un kyrkhu ïa phi. Bad nga kyntu ruh na bynta jong phi iwei pa iwei ban ïa share na bynta kiwei, ba kan long ruh ka jingkyrkhu na bynta ka jingim ka jong ki, ba mad hapdeng jong ka jingeh, ka jingïaleh, ka jingtynjuh ha ka jingim ka jong ki, kumba mad ma nga ma phi ha ka jingim ka jong ngi. To U Blei u dang ïoh ka burom, U Blei u dang kyrkhu ïa phi. Amen.